Kum shi bynta ban pynshlur ïa ki briew ha kaban sumar bad adkar ha ka liang ka koit ka khiah, khamtam kiba na ki thaiñ nongkyndong, ka Jaintia Hills Development Society ryngkat bad ka jingïatreilang ka Jowai Community Health Association, JOCHA, bad ka Khublei Germany, ki la pynlong ïa ka program jingai sumar ka General Health Camp ha ka shnong Kyndong Tuber ha ka 4 tarik jong une u bnai Nailur 2025. Da ki spah ngut ki nongshong shnong ki la wan shim bynta ha kane ka health camp, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki tymmen bad ki khynnah rit, ha kaba haduh hynriew ngut ki doktor ki la wan ai ka jingshakri mon sngewbha ha kane ka sngi. Hashwa ban pynlong ïa ka eksamin bad ka jingai dawai ei, la don ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da i Kong Juliana Pakma, ha kaba i la ai ka jingïaroh ïa ki nongpynïaid jong kitei ki office kiba la shim ïa katei ka sienjam ban ïarap ïa ki nongkyndong. Ha kajuh ka por, ki nongtrei na ki office sorkar kiba kynthup ïa ka Meghalaya AIDS Control Society, MACS, bad ka District Tuberculosis Office, DTO cum DACO, ki la ai ka jingpynshai bad jinghikai halor ki lad jingïarap kiba ka office ka don khnang ban pynduna ïa ka jingsaphriang jong ka jingpang HIV bad TB. Ha kane ka jingïalang, la ïadon lang ruh i Director ka JHDS, i Father Manbha Pakem, i Sister Beatrice Maring, i President ka JOCHA, i Dr. P. Lamare, District Tuberculosis Officer, Jaintia Hills, i Dr. M.H. Borbhuia, Medical Officer, Sahsniang PHC, i Dr. P. Dkhar, i Dr. Mini Shadap, i Dr. Santona Synnah, bad i Dr. Wandaplin Suchiang. This one, put this one should come, this line. This line, no? Te man i kane ka chnong kwah ïoh kita ki jingkyrkhu ki jingai ei halor lyngba yong kine ki father, ki sister, kine ki nurse, ki doctor, ko dei u bit dei u biang ki u jied ïa ka chnong yong i u wan ki ha kane. Iwa kane ka jingwan yong ki u man ko ka jingkyrkhu ka jingai ei halor yong ki leh ïa u ïoh ki ïa i chait i nang. Te i leh ïa u ïoh i di chait i nang lyngba ka jingai ei ka jingkyrkhu ka yong u Blai ko theh sei u halor yong phi yong nga iwi pa iwi. Te ha kane ka por khlem da pynslem shisien don u sdang noh i ïa kane ka program. Ïa ka office yong i Madam DTO wa kiwi kiwi. Te nga yong nga pynpaw ki sngewkmen ïa i society wa ïa ki wanrah ïa kane ka program ha ka shnong yong i, man ko ka lad ko wa miat bha ni mynta yong i, khamtam bun kiwa dang em ha ka jingkyrduh kyrduh, kum em lad u lai shabar, wi thoh dawai, mynta em shitom bun kiwa chah kñi ïa i. Tang wa nangne da man ko ka lad ko phi da pynwan phi shnong, khublei shibun ïa phi ki organizer, tang ïa u sponsor ïa kane ka health program. Te kam ka jingpyntip eh, ïa em hi sngewthuh ki doctor, ki nurse, ki lab technician, ki health workers, ki officers bapher bapher. Ïa ka shnong yong i da heh bha ko. Da em i 1200 ïung tam. Ha. Dep ni te population leh 7500 tam. Bun ha ki khynnah i, wa kane ka population control, shnong yong i ym ïoh, ïa bun ki, ka chi ïung chi ïung da em ba i phra ngut, khyndai ngut ki khon, san ngut iwa khian tam. I dei daw, da man i ka wi ni ki shnong iwa sah dien ha ka Laskeiñ block yong i, kam ha district, naduh ka ïoh ka kot, khamtam leh ha ka chait ka nang. Dang em ki bru internment katto katne kiwa la dep 90 snem tam la dang em. Tang wa bun ki toh kiwa jia bad ka jingïap na ka por sha ka por khlem da kut. Ni daw biang ka shai ka nang. Te ainguh ïa U Blai u da lyngba ka jingpynïaid ïa u stad ïa u da ïoh phi em lang i. Khublei shibun ïa ka jingwan jong phi sha jong i, U Blai u kyrkhu ïa phi ïoh phi shad ïa nang ki kam ki jam jong phi nang lai shakhmat khamtam u shakri ïa ki paidbah ki jong i khamtam u em hi nongkyndong. Te nga duh ïa ka rang hi ïa ka shibun. Te khublei ka lum ïa phi waroh kiwa em mynta ha kane ka program kane ka sngi ïa ka jingshah nongpynbeit. Te ka jingsngew u kyrkhu ïa phi. Kam duh leh ïa ka balang wa Ka dei na ka bynta ka jingbha jong nga jong phi iwei pa iwei ban don lang ha kane ka por. Nga ruh khlem da pynslem ngan leit direct sha ka point. Nga ka sngewnguh ba ngi la ïa don lang ha kane ka por baroh naduh Phadar bad kiba wan na MACS bad na NDEP kiba la ïa don lang ïa ngi bad ngi ha kane ka por bad ruh ki sister nurses. Kane na ka liang jong ka JOCHA ka mut ka Jowai Diocese, hapoh ka Jowai Community Health, ngi ki sister nurses ngi don kumba 13 ngut ha kane ka por. Ryngkat ka jingïatreilang jong ngi bad ka Jaintia Hills District, Jaintia Hills Development Society, ba dei director i Father Manbha. Ngi pynbeit ban wan program ha kane ka shnong jong phi lyngba ka jingai jingbit jong i rangbah shnong. Katno ngi sngewkmen ba ngi ïoh ïa kane ka lad. Ka jingthmu kaba kyrpang tam jong ngi ha kane ka por ba ngi wan sha kane ka jaka ka long ba na ka liang jong ka JOCHA ngi kwah ba baroh ngin ïada ïa ka jingpang na baroh ki jait jingpang, ym tang na kawei ka jait jingpang, ïada ïa ka jingpang, nangta ban pynkoit ïa ka jingpang kaba ngi don, nangta ruh ban ngin koit ngin khiah, ba ngin promotion of health ki ong ka ktien phareng, ba ngin koit ngin khiah baroh ki naduh ki jingpang bapher bapher, physically, psychologically, mentally, spiritually. Kata kaba ngi kwah. Nang kata ka daw ngi ïatreilang bad phi bad shnong bad thaw bad ruh bad na ka district, na ki government ruh, namar balei ba ngi kwah ba ka shnong ka thaw. Ngi leit ruh sha ki nongkyndong bapher bapher, sha ki shnong bapher bapher ban ai ki awareness program nangta health camp. Ngi la ju wan sha ki shnong jong phi, ngi la leit ruh sha ki shnong bapher bapher. Lyngba ka jingïarap lang jong ki napoh government ngi ïoh ki dawai napoh DHMO office. Mynta, ki dawai kiba ngi rah mynta ruh ngi ïoh na ki nangta. Kaba ngi khyndiat khynsoit ngi ïoh jingïarap, ngi rah lut ki dawai nangta. Namar kata kaba ngi donkam ban leh ha kane ka por, ka mut ba ngi dang kwah shuh shuh ïa phi ba phin ïatreilang bad ngi, khnang ba ngin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Khamtam ka main purpose kaba nga ong ïa phi mynta ka long ba baroh kin don ka jingkoit jingkhiah. Naduh dang rit haduh ba la rangbah, kumba la ong rangbah shnong mynne, namar balei ha jingshisha naduh kpoh ka kmie haduh ba ngi poi sha lum jingtep hapoh lum jingtep, kata ka dei ka jingdonkam jong ngi. Nga sngewnguh ïa ki sister kiba ïatreilang, khamtam ïa ki Phadar kiba synran ïa ngi, namar ma i dei peit ïa ngi ki sister nurses, ba i la ju synran ïa ngi, ba ïarap ïa ngi, ba ngi ban plie ïa ngi kane ka lad ka lynti ba ngi ïoh ban don lang bad phi mynta ka sngi. Khublei shibun i jingkren jong Sister Beatrice iba shait wan sha shnong jong ngi barabor, i wan ai dawai ngi barabor. Testing kiba pher kiba pher, hawa lada em kiwa chem iwa em ïa kine ki kjut, ïa wei noh ïa ka jingsumar kiwa biang kiwa paka. Katwa da leh ïa kane ka screening, neini daw lada em sha ki kdong ki chnong ïong ki thaw chong ïong ki bru heiwon heiwon leh, chem ïa kine ki bru kiwa em ïa kine ki kjut TB, katwa kamte chem iwa rap bun bha ki case kiwa dang ïoh ïa u chem ha kane ka snem. Te da kiwa leh kamte ngait ïa leh wa manda chem dih dawai ïa u ïa wa u jop bad u pynduh jait ïa kane ka kjut TB. To ka jaka kwah batai ïa phi shaphang kane ka kjut TB. Nga ngait ïa jan waroh duh wa ju sñiaw ka kane ka kjut TB. Nda ka kjut TB, ïa u TB man ko ka kjut kawa chyrkhei bha. Lada ïoh ïa ka bad ym sumar i, kane ka kjut ïa ko chim ïa jingim ïong i. Hynrei wa sñiawsuk u tip toh wa kane ka kjut TB kat kata ka jingchyrkhei ki ïong ka leh. Lada sumar i, dih dawai tista i, man ko ka kjut kawa thikna bha wow jem. Ntoh kam ka kjut HIV kawa dang dep batai u ma Sandin tu kawa ong u hap u dih dawai waroh shi jingim. Nda. Hynrei ka kjut TB em kiwa hap u dih dawai 6 bnai, em kiwa hap u dih 9 bnai lane shi snem, chong ha ka jait kjut TB kawa ki ïoh ki. Bad daw kut manda ki jem ki. Mo. To kane ka kjut TB ka mon jait ïoh ki bru ka. Ka kjut TB da ïoh ki bru ïa ka, dei wa psiah ute u khñiang kjut lane u khñiang jingpang, wa kine ki khynnah skur wa lai skur ju sñiaw bha ki ute u bacteria, wa pyrtuit u Mycobacterium tuberculosis. Manda psiah une u bacteria hapoh ka met ka yong u bru, ute sa wa chna kjut, te ïoh ki ïa kane ka kjut TB. Mo, to ka kjut TB em ko ar jait, kawa nyngkong khot ki ka pulmonary TB. Kawa ar wan khot ki ka extra pulmonary TB. Kane ka pulmonary TB to kawa ïoh ïa kane ka kjut TB kawa ktah ïa ki tor lane ki lungs, kine ki thaw ring pynhiar mynsiem yong i. Nde, jooh ïa ka TB rupai dei yong Pnar, no? To ka extra pulmonary wan to ka kjut TB kawa ïoh i chabar na ki tor ki yong i. Ko mut ïa u ïoh heiwon heiwon naduh khlieh haduh kjat. Ju em ka da ko ong ki ka TB glands, ka TB chieñ, ka TB jabieng, ka TB sner, kam te ter ter. Waroh i dkhot met yong i ïa u ïoh ka kjut TB, lait noh ha u shñiuh wa ha ki tyrsim. Kynmo ïa i te. Mo. To, ïa kane ka kjut TB, da ju ong wa ïa bi ko, i wa ha khmat bha to em na kine ki soo jait. Kam wa ong hin tu hi jingïatoh wa ka kjut TB, ka kjut HIV le. Ïa ka kjut TB le bun sien kine to ki wa ha khmat bha ki soo jait ki dak ki chin ki wa ïa u tip ïa ka, ki wa ki bru ïa u man ki bru ki wa ïoh kjut TB. Ka wa nyngkong mynchwa ju ong ïa ki bru ki wa ka oh ar tiaw chaneng kat wa dih dawai le ym jem ki. Te ïa u suba boi man ka TB. I wa ar wan em ki bru ki wa mih chit dait ne ju ong ki. Manda thiah ki miet nong mih chit ki haduh wa jhei ki sula pnep na. I wa lei wan hiar kilo kine ki bru. I wa hiar kilo ki ne daw i wa em sa ka wi wan ka dak kata dok ka wa mbang bam ki. Te kine ki soo jait i khai ka oh, i wa mih chit ki hi por miet manda thiah, dem te i wa mbang bam, bad i wa hiar kilo, kine man ki ki soo tylli ki dak ki chin ki wa ha khmat eh wa la. Da ap phi da sñiaw phi ïa kane ki jingbatai. Da khublei shibun lang ïa phi ka meeting i dawai ka, ini por khun i Sister Beatrice, i batai ini pat. Mun em u lai ïa senduk sa, selong ngan ta hospital ni, dawai senduk dawai. Sa bahar, ki Pnar wa than da u. Dem BP le pu hi. Pu BP phi. Ong di dawai BP. Sudi ong di ni tai na pu ko phi. Ni. There is one kind of medicine for the wound also. We can give medicine for 15 days, I don't know. Vitamin and all? Yes, yes. Medicine is available, no? Yes, yes. That remote there, sister, will remain there. She will get that. Sufficient coverage.